Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Ha kane ka video nga shu kwah ban kylli lang ïa kiwei ruh bad ban pynshai lang ruh. Haba ïadei bad kane ka D.El.Ed admit card mo, haduh mynta ruh bun ki bym pat lah ban ïoh admit card. Te katno ngut na phi kiba la ïoh ban download ïa ka admit card jong kane ka D.El.Ed entrance test. Namar bun bha kiba la message, ki ong ba ha katu ka sngi to ki la ïoh ïa ka link, te la ïoh ïa ka link hynrei ym poi OTP ei ei re. Namar hap donkam ïa OTP napoh email, te ki ong ym ïoh re OTP, la ap no no, la pyrshang la pyrshang ym ïoh re. Te mynnin ka sngi nang check nang ïoh ka link, mynta ka sngi ka khlem la error syndon, ym ïoh shuh ruh ïa ka link ban download admit card. Te nga try ka don ka problem, technical problem ei try, maybe da kam long re mynta ka sngi, maybe lashai ïa ap, namar mynta dei 2 tarik. Namar haduh 1 tarik la ïoh ban download admit card na bynta ka D.El.Ed entrance test. Te haduh mynta ki bun kiba message ong balei ym ïoh shu ym ïoh. Te la 2 tarik ruh ym ïoh, te phi hap ap shuwa haduh 3 lane 4 tarik. Maybe ka problem hapoh ka technical problem. Te la don kiba la ïoh admit card te sa comment, namar bun ki bym pat ïoh haduh mynta ruh. Te lada ka la long te ngan sa pyrshang ban pynmih video biang, da la ïoh ïa ka website la ïoh ban download admit card, ngan sa pyrshang biang, namar haduh mynta ruh kam long, ngam ïoh na kane ka jong nga, mynnin nga nang ïoh, mynta ka sngi kam long re. Te ka exam la dep pyntip ba kan dei 9 July hapoh West Jaintia Hills, bad 11 July na bynta kiwei kiwei ki dayat. Te haduh mynta ruh ym pat ïoh admit card, te nang ïa ap nang don ka por, te maybe haduh 4 ne 5 tarik, te lada ym ïoh haduh kitu ki por te phi hap ban leit mih kiba dei sha East te kiba jan hapoh DRT, phi hap ban leit kylli hi napoh DRT office. Ba kin ai jingshai ïa kane, tang ba nga try ka dei technical problem, maybe kitu, ma ki ruh kiba trei hapoh office nga try ki la tip hi ïa kata ka problem, te kin sa solve hi, maybe lashai ne la shi sngi try la ïoh hi ban ïoh ban download ïa ka admit card ka jong ki. Te ïa sha ïa ap, maybe haduh 4 5 tarik ei, sa peit ka la long ne em, lada kam long hangta te mut ba hap ban leit mih shapoh office, ba balei ym ïoh admit card na bynta kane ka entrance test jong ka D.El.Ed. Te tang kane hi ki jingpynshai ba halor kane, namar ki bun bha kiba la kylli, ki la khuslai ba balei ym ïoh, kam ïoh tang ka jong ki, hynrei ki bun kim ïoh haduh mynta ruh. Te ngam tip re katno ngut kiba la ïoh, tang ba kiba bun kiba message te kim ïoh re ban download ïa kata ka admit card. Tang kane hi, khublei shibun.